Katne. Ngi ruh ngi pei sawdong ki briew. Ynda ngi la leh ki kam barit baria. Shisien ba ngi nang ban duwai malu mala. Lehse ngi leh ki jingïaseng, ki mass bakhuid, tyngkat. Bad ngi pei sawdong ngi kylli. Ka la biang ne em kumne? Ka la biang ne em ïa ka rukom ba nga im? Bad ki briew sawdong jong ki, ki long kiba kam duna bor, kam duna jingriewblei ki ong, shabash, phi long kaba kam kongsan, kam riewblei, ban ïa ngi baroh baroh ong ka la biang beit. Kin tap ti ruh artat, haba ngi leh malu mala ïa ki kam. Haleluya. Haleluya. Hynrei u angel U Trai uba la don ryngkat bad u, u la ñiad noh ïa u nadien, ïai sha khmat, ïai sha khmat, kam da biang. Phi la sngewhun satia mynta, namar ka um ka la kynjoh haduh ryndang kjat, u la ñiad ïa u nadien, u la ïaid, u la ïaid, katba u dang rung biang, u sngewthuh, ka um ka la sdang ban roi, bad u la sdang ban, ka um ka la sdang ban roi haduh ka khohsiew la ong. Mynta te la biang. Namar lada ïaid palat, kan jied lut ïa ka jaiñ jong nga. Te ap shuwa, ap shuwa. Namar ngam kwah, ngam nud shuh ban jied lut. Namar hadien kane nga don kam ban leit sha ïew, nga don kam ban leit ïakynduh ki paralok. Lada nga jied lut ïa ka jaiñ, ngam don por ban pynkylliang ïa ka jaiñ. Te la biang haduh katne, u la rah ïa ka patlun baroh, u la rah ïa ka jaiñ sem baroh. Bad u dang ïeng hangto bad ka la sngewkmen shisha. Bad haba u la sngew ïamad ïa ka um ka la kynjoh haduh khohsiew. Lada ïaid palat kata, u la sngewthuh kan jied lut. Bad um nud shuh. Namar don bun na pdeng jong ngi, ngi ruh ngi long kumne ha ka jingim mynsiem jong ngi. Ngim nud shuh ban pynjied lut, ban ïamad pura, malu mala katto katne ki phang la biang. Lada nga don jingtip khyndiat ka la biang. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, shisien ba ngi ïamad malu mala ïa ka jingim, lada ngi la sdang ban leit mass teng teng, lada ngi leit sakramen teng teng, lada ngi duwai khyndiat ngi sdang ban ong, ani palat ïa kane ngam lah namar ngam don por ruh. Te ngim jied ban ïeng ha kata ka level jong ka khohsiew, ka jingim mynsiem haduh khohsiew.